balai naglunong warusan kejingkular kebawan limba sembah kejingkular kebawan limba sembah hakani kelenong ke warusan kade kejing tho bakran Jepang kejing her pateng maka jerong mahangan pulih tengah kinsai pulihi kejing her pateng itu ngi ispang jang Abraham hadin ba ayat maksara ni ketuna por dia Izak langsung kurim dia mentau Abraham layo beriu biang kabakerteng ka kitura bat nakani ka beriu layo kun sibun bat nakani ka beriu adu por lami sibun ki kenhun ki bulan ki jat benriu ki ba per tahani ka jungru ka jing lindong ni syam no ba ka thoro sepang ka jing her pateng nau Ismail belong kun ningkong jong Abraham ukun Ismail belong kun ningkong jong Abraham bat la singka ju Ismail lami no sibun ki we bagi kenhun bagi tribes kiba syong kiba sa ni ka jaka kiba sakalalong ki jai benriu kiba buon ba kiba herno na Ismail bahane ngi irupa dik ya ka jingkha yau Jacob ba yau Isu kajing her ka jingker khu jong blai na ka singkai ka jong Isa te hang ngi iba unong tho aba ubatai phangene ka jing her pateng ka jing thu ka jing ga long ba man peni hangi bapak belai bala kular mensyah Abraham minta kasaiso ba iba belai simlah kelat no ya kata kajing kular bala kular mensyah bana ka singkai Abraham sa penroi sibun ngot kisami ki khon ki ketiga jing ki bakat ki klor bakat ki siapa ka duria ba umla ban nyausu bat na ka singkai ka jing sa mi no sibun ki kenhon jai benriu bat hang ngi iba ko orlong bat na kini ki pat sekiwe pe ki jai benriu Henry, unang tho ang ne par kwa ban pre jimot ingi sipang kata ka wai pa ka kenhon jai beriang bekerpang kebadan apa ka plan ka jumblai bakata ka kenhon jai beriang ka de kebal pre jimot bahar pateng na Isak ublai ujit ya Isak ukam jit ya Ismail blai ujit ya Jacob ukam jit ya Isu na ka benta ban pintelun yang tak ka plan ka jum bat hang ni kawan ka jingkular Kabau belai long nulong ba hang ni i kata kajing pentelun. Ba juga po dong i hang ni ba. Wat apa dengan jing bun jeng kikun jong Abraham. Ngi i badan laijat kikun. Na kani kalen dong dan laijat kikun. Kikun kebeningkong long kikun jong ka bemino nak do. Kiba kikun jong Ismail kiba mino nak bahar peteng kibawan nak Hagar. Kiba kamlong kemerau. Kibam dan hok kibam dan bintai ruem nak kata kajing pular kajing. Baar pak kita kikun kibalong kumu isu kikun kiba ditat no ialah kajong kekerdan kumu kun rong ba jabi kikun kiba kemburom kiba kemcit nyau ya kata ka kerdan ya kata ka nam ya kata ka jinglong kerpang kajong ki hapo ka ying kesa tang na ka benta i jingbam iba tang kendiak tang nam tai tai jingpun kedang iba tang sipang u isu ditat no ialah kajong kekerdan ila ka jong jinglong bat ba sausi thang ba kalong ba hakini ki singi mentaro bun ba lagi khun ki bla jit ki bla penkentang ju blai tila ditat no ila ka jong kerdan tang na ka bentai jing sobha ba ngam dan kam ma banda batai syai banda batai benia adu kata lengi so thu ba hi kata ka benta ni ditat no ita ka jinglong jingi kum ki banget ki jinglong jingi kum ki khun ki jong blai na ka benta ban penhun ni ki egi bikin jadi kam tam lay haba ka poi sa kabenta ka igi ba pensobha hang ta lay ka no kalong ka ba sutanat kalong ka ba kloy ba igi begini but kajing dietat no kajongi la kajong ka kerdan hingi ibau isu ka iba jalong ba la du no e ka ya kata kajing kular jong la du no ya kajing kular kajong te ka wai ne kajing kai ka ong ba apo ka hebru ko isu la yam kthang ni udah yam snausi edu kata tanah marbable ulah duno eta ka jingker ku nau kpa ka jing tandai ka jingyam thang ka jing kam dei than na marba ulah kala bamut ba ulah sausi ba ulah babi eta ka jingle endai na marba ulah duno ya kata ka ya kata ka jing pula ka jingyam thang ka bamino na kada ba ulah duno eke bu kwa umde na marba ulah babi ba ulah le baklai tandai ulah duno tandai mangikum ki khon ki jomlei nim dei banlong jadi membangun tak. Ini pas sewepat jai kun, belum long kun uba ukun jong kejimpulan.
kun jong jingkular kibangi i hakadur jong Isak i ro hakadur jong Jacob ki balong kita ki kun ki bala jit yo blai bahaju ke poro ngi i ba kumbau Jacob utrang ya ka jing kerku ngiru hane ngi yo nuksa bangi du ki ban terang bangin yo ya kata ka jing kerku ka jong blai bangin long kita kinong yo benta na kata ka jing kular ka jong blai ban ngimdei ba pesepaino eta ka kabu ka bangi blai la kular nga bdepi hene ngi di ban kuwa e ban be brai ya kata ka benta bangin dak da ka jingin ni dia ban kenal ba ni long ba u blai ba kular ya u Abraham uang ba ngasai no ya kene ka jaka ngasai no ya ne ka rib lo ka wai hau sembai kamong haki sembai hau sembai bodu Paul u batai syai ya ka jingmut jong ni sembai ha ka city si kinong Galatia ka nong balai ka bakadri uang ba ni ka jingmut jong ni sembai dai u Isak dai Jacob and dai Jesus u blaya da banya lupa hawa Abraham ya ka ai ba usale ha ka lawai ba sala pada tahu sembai ya ba blay ukular ni i bala pendep no ha ka jingwan ke jong Jesus ka jingkular baro ka ba blay ula kular mentah la urlong ha Jesus bat da mangi di kwa ngin yo mat ngin yo benta na ta ka jingkular ka jong blay ni don kam man habban wan ning ba jong no jong Jesus belum tahu siang belum tahu jingkhang jong kata ke jingkerku jong kata ke jingkular ke jong blay but upol ukrenshai hakashiti si Galatia he kalanong balar ke bar kunai ukuni ong te lada pi long ki jong ukris kumtate pilong usumbai wa abra lada pi long ki bangai ki jong Jesus pilong ki nongbut ki jong Jesus pilong ki jong Jesus piru pilong pilong kita ke pilong usumbai jong abra te piru pilong kinong yo patenggen kabakum kata ka jingkular kejingkular ke bau blai kular baro hau Abraham mangi namar ka jingit jingi hau Jesus ngiru ngilong kita kinong yo ngiru ngi matangi don ya kata ka hak dengan yo ya kata ka jingkular bau blai kular hau Abraham upol tho akachidi ke Efesus kanong ningkom ke balai ong ba yang bala kirku ya blai bau pa Jesus bau tra jingi bala kirku yangi dagi jingkirku bakin jamal sim baro haki cakap beneng ha ukris kumki bangai kalau ka jingkirku ka bakrawa na mablai halo jingi mata ka dan ka jingkirku ka syirkai ba bakata ka jingkirku kam ditang ka jingkirku ba na ka mata ka egi bakin jado andai kade ka jingkirku nam ta ka egi ka bakin jamsi kade ka jingkirku ya ka bala pun kre lupa hai haki beneng na ka bentaban ai yang abadi kamu andang ingin so late no the next lakando kata ka long ready lupa masun rungi ngilayo ban sign nega deeds ngilayo ban ngilayo eta ka hok ka boblay le ban ai kata ka de ke boblay ukular ban ai ngati but dina ban yo kata de lingba ka jingai how Jesus de how Jesus de kamu Jesus hi nginum la ban yo benta na ka nega jingkular ka jonglay ngidon kam yo Jesus ka jingim jingi na ka benta bengin long kita ki mingin long kita kinong yo pateng ya kani kajingkular barang ngai babun mana peng jong pi ni kapag basyon ni kamera pilong kinong buat jong Jesus pidei ki jong Jesus takadaw ka dei ki dingi bengin ay hindi man so kamena do kata berngiru nakadaw do kajingai ni yo benta na kani kajingkerku ka bakum no upol ni kamje kerteng ni kajingkerku kalang baro kajingkerku ka ba kidan kita baro kilong kijongan dan dapat kenang bangin nak benyo bentang kata bangin yo mat bangin yo ban experience kata dan kamen le yu dan kamen haban pan tra ai nga bangan mat kata jingkerku ka jing imu dan dan pedang jepi ki ba pisnosi pan na ulai pinyo mat kata jingkerku je jing put dan pedang jepi ki dan pedang jingpang aji hitam kidem kamen pan na ulai pinyo ya kata jingkerku jong ka jingpun kia dan pedang jepi ki dan pedang ni syate syakum hak jingkerni pembelian kita kuat jing lalut pan na ublay un IP yang kata ka jing lagi haka kerteng ngajong Jesus namar ublay namar ka jingit ibang gidan ngilong kinong yo bentana kata bad ublay joong ublay IP eta ka hok bengini benyo ladang ipan da ka jingit dia hangi iba
hak tu kelenong tengi iroh juga por ba kamu Abraham hengi iba kamu kepa ula ino ya kejingdon jing em ju baro ula ya sam de ki kun ke ju ki bamde ki kun naga sara te ula ai jing ai sobha ula pa no ki bikin lek no ta ka jong ka jaka bikin sa no jingai nau Isak ne yo Isak pat ula bu bersyong badu bad ki jingdon jing baro ki basa kejingdon ke ju ki bakam kodor ki bakam baha ki bakam kra baro la ai no hanu ha Isak bade hang ni kin bau blei bok pa wong nu wong ba om ba ki baro ka bor bade ki baro la ai hanu how Jesus ya ka buram ya ni ka pertei ni ka beneng ya ka ket ki baro blei la ai how Jesus la ai how Jesus te ba jisuru na ka daw to ka jinget ni yo benta na kita ki bau blei la ai ha Jesus